Hai perlok, kebelah shibo ne ipi ke video channel temnat ban pet new channel jonga. Tementa ke video ngan hikai ipi ya ke benta ke besan. To, hakane ke benta ke besan ngan hikai ipi ya ke kerteng jong kiksai. Ini kiksai string, ini kiksai mo, kiksai gitar, kidon la ke jong ki kerteng. To, uksai banengkong kerteng ayu. Uksai banengkong, uni uksai banengkong kerteng ui. Nang ta poi so uksai ba ar ukurteng ubi udah uksai ba ar nang ta ni poi so uksai ba lai pat ukurteng uji tau ni uksai ba lai ukurteng uji nang ta uksai ba pat ukurteng udi udah uksai basau kurteng udi ma tanang ta uksai besan kurteng ue uta udah uksai besan ta uksai ban riu pat uksai ba hedo udah ui uksai banengkong bad uksai ban riu kan mau kidai ki jo ki kerteng kini kidai ki i ma uksai berit do banengkong do udah ui nang ta uksai ban riu do udah ui tu dewi ta mentangan hikai ro ipi ya ki kerteng jong ki ksai bat kini ki fret lene ki tablature lene ki kamera ma ki don lo ko jong ki kerteng kini baro ngan hikai ipi open sniau to ya lene bantip ya kini ki kerteng jong ki kamera bat ki ksai ka jogo pon ma ta kan masuk ko wairo ba habangi tem ya gitar rengim tip ya kini kerteng jong kini kiksai bat kini ki kamera kan wanra kajing yang hadin bot ma te kata gadau nga hikai pi akan ka benta ba kumno ba pin tip ya ki kerteng jong kiksai bat ki kamera ka jogo pot to ngin poi uksai benengkong mening atem udai u i dai to uni udai u i to hakani benengkong pat ni poi sha uf ma ta hadin jong no f ni poi sa uf sharp ta hadin uf sharp ni poi sa uji mentang ngin poi sha kita ki chord ki sharp ma ta ke kita ki sharp ki dei kita ki bangi bat ha khamat jong u no major chord ma ta ani u major lalu coba mentak mu A gidang A sharp B nang ta B dan B sharp lah nang ta poi so C nang ta C poi so C sharp nang ta C sharp poi so D no D poi so D sharp poi so E nang ta no E ro dan sharp lah poi so F nang ta so F sharp poi so G bat G sharp ma ta mening las dam uni banangkong uksai udai uksai udai ukurteng ui tau ui dau i poi sa uf tau f dau f poi sa uf sharp nang tar f sharp poi sa uji dau uji poi sa uji sharp no uji sharp ni poi sa u e biang ma no uji poi biang sha u e biang tau e now A poi sa u A sharp tau A sharp poi sa u B now u B pat don sharp ni poi bet ha u C ne udah u C nang ta u ne udah u C sharp kamera ka ba kanda C sharp nang ta poi sa u D kamera bus pau sa benang kong udah D nang ta ni poi sa u D sharp kamera bakat wei uksai benengkong dan ni portion ka bakat wei uksai benengkong uni udai u D sharp nang tani poi sa u i ta nang ni u i pat ni poi bai sa u f kuma bat mene ni u f dai ta ni ro dai u f nang ni u f poi bang ter sharum f sharp G sharp A
Ha uksai ba ar pat ni sedang kumno uksai ba ar udai ubi string ma udai ubi ta ha ba sedang da ubi ko bod dia ubi dai usi dan bi sharp dai usi tong ni dai usi uksai ba ar ke position benengkong lani kamera ke benengkong udai usi ta ni usi sharp pat khamat chong ni udai udi ma no di poi sa udi sharp tau di sharp poi sa ui ta no i pat ni poi direct sa uf no f ni poi f sharp no f sharp ni poi udi no ni f sharp ni poi g no g pat ni poi g sharp no g sharp ni poi sa ue biang ma no a pat ni poi sa a sharp no a sharp ni poi ha b no b poi biang ha c ne udai usi ma komune tau ne udai ubi amangi temene tau ne kedai kejuk sao ta to kedai benangkong sai bar ba nentangi poi so balai tau balai pat udai uji new string udai uji string ta uji hadin jong uji poi wai poi sa uji sharp ma ta ne udai uji sharp sai balai ke kamera ke benangkong lane ke position ke benangkong kene udai uji sharp ma ta tangi poi so wai so a nang tangi poi so a sharp kunjung iyai nang ta poi so b nang ta sa usi dan b sharp ma poi so usi poi so usi sharp poi so d sharp poi so d nang ta poi so d sharp nang ta poi so e nang ta poi sa f dan e sharp ma poi so f nang ta poi so f sharp dang ta ni poi sa g dan ni kedai kejuk dai ni udah g ma nang no g pat ni poi g sharp la poi yang ko mene kene ke friend do menengkong ha do pakat ar nang ta nang ni pat no pakat lai sharun pat dalam kumbelong nang ni hado hang ni nado kat lai pat sharum ma ki per no ki sound kini ki kam rit pi ka son ma setra sini te kini pat ki kam he ka son bon tem rengi tem ta u i ro hang ni ro ku jui ki kerit ka son ni pat sebon uksa kata ta mentangi poi sa uksai basau ta uksai basau mening aung kumno kekerteng jong u kedai udi ta udi pat hadin udi ngi pau ai ngi pau d sharp ni udah d sharp ma to d sharp de bu d sharp poi so ai poi sa ui ta hadin ui pat ngi poi so ai so f no f ngi poi f sharp kumjo mga yai mene f sharp nang ta ngi poi so u g no u g pat ngi poi g sharp no g sharp ngi poi sa A biang now A ni poi A sharp now A sharp ni poi u B now B ni poi u C now C ni poi C sharp now C sharp ni poi biang ha u D now D ni poi biang ha u D sharp kembelong ne siap kun siap ni kam he sur to da D sharp ni da D sharp ni kam dit ke solution ni setrai ma ta ubasan pat mentangi poi kurteng UE ta yau ne UE hadin jong UE upo UE sharp ni uksai besan kamera benengkong ni sedang E sharp ta nang tangi poi sa ubi nang tangi poi sa usi sharp nang ta poi sa udi sharp poi sa usi poi sa ui nadin ui pat poi sa uf nang ta f sharp nang ta g nang ta g sharp
poisa u A nang ta A sharp sang to ta hadin jong tu pat ni poisa u khado string ni uksai ban riu uksai ban riu ulang thek hi kum uni uksai ban ko ma uni uksai ban riu de E nang ta poisa u E poisa u F nang ta poisa u F sharp poisa u G poisa u G sharp poisa u A poisa u A sharp poisa u B poisa u C poisa u C sharp poisa u D poisa u D sharp poi bien sha u E poisa u F tu deu F ma ta gitu ki dei ki kerteng jong ki sai menang kong ba ar ba lai ba sa ba sa man riu bat kum joro bat ki ne ki kamera la ne ki fret jong ki kerteng la ka jong ha ki sai ma tanda bila nang ni gitu ngan sepoi sha kita ki ong ki A sharp ma ki chord A sharp B sharp C sharp D sharp E sharp F sharp G sharp anda bila nang gitu pin sesuk bantem ya kita ki A sharp naman la hikai pi ki A major A minor nata ki por chord ne ki bar chord nado A hado G jong major bat jong minor ngala hikai pi mentapat haga video ko ba next part ngan hikai pi kumno ban bat kita ki A sharp namar ki long badon kam kita ki chord namar dangim la yikine baro ki chord M nado ki A major A minor nang ta ki A por chord ne ki bar chord nang ta ki A sharp ki A minor pin sa jinjar hadin anda pila tem ki jingwai ki no ki jingwai ma ta khoblai shibo ne ba pila ya sha bat nga pila ai ka por ka ko da jong pi ban pai ni video ban persang ban hikai ro ila de ban tem kita tala da pilang dei ke sin ka beneng kong sio ba ban like ban share ban subscribe ni video jenga da pila dei ki perlok ki bala satra ban pai ya khoblai shibo ne ngasnya comment ne na mata jong pi ba pila ai men sim yang khoblai shibo na de por